Te lawan uway na kita ki hinyaw angel. Kibaladon kita ki hinyaw peliang. Bat ula keren bat nga. Uda ong. To ali siya ni. Ngan pen i hame. Ya ka jing penrem. Ya kata ka nuti ka bakraw. Ka basyang halor. Shibon ki om. Bat ka. Kita kis jong ka kendaw. Kilay klimsi. Bat lapen buat ya kita. Ki basyang ha ka kendaw. Da ka wan. Kata ka jing klimsi jong ka. Te ula rakno ya nga. Hau men sem ja ka riklaw. Bat ngaloy i ya ka briw ka basyang halor merat klaw. Basaw han. Badap dagi kerteng ka jing keren ben belay. Ubadon henyaw gi kli. Bat chipaw gireng. Bat ya kata ka briw. Lapen kop jan basaw buto. Bat basaw han. Bat lapen deng ya ka. Dagak siar. Bat au mau. Bakordor. Bat dagi paila. Kada bat ya ka kurik siar ka kti jong ka. Ka badap dagi jing ijli. Bat ka jing bom kuot. Kata ka jing klim si jong ka. Bat halor ka syalang mat jong ka. Ladon ka kerteng ya ka balatho. Ka jing mayan. Ka Babylon. Ka bakraw. Ka kemi kita ki nuti. Bat kita ki jing ijli. Jong kata ka kendaw. Bat ngalayo i kata ka briw. Baka buat. Daga senam jong kita ki riw kuot. Bat daga senam. Kita ki nong pla. Basyayap jong ujisu. Te habang ngalayo i ka. Ngalas ngaw pla. Daga jing ngaw pla bakraw. Te utaw angel ula ong hanga. Hato balay. Milas ngaw pla. Ngan yatho hame. Ya kata ka jing mayan jong kata ka briw. Bat ka jong utaw merat klaw. Ubaket ya ka. Ubadon kita ki hinyaw gikli. Bat kita ki shipaw gireng. Uta umarat klaw. Ya uba melayo i. Ula long. Bat long shu. Te uban sa kiw no. Na kata ka liw lang baklem toray. Bat uban sa let no. Siya ka jing penjot. Te kita ka basyang halor kata ka kendaw. Kenyas ngaw kendit. Ya kiba. Ki kerteng jong ki. Om siyam latho. Ha kata ka kitab. Jong ka jing im. Na mendang long ka pertay. Haba ki yakmi yaw taw marat klaw. Kumno. Ba ula julang. Bat ba lang syu. Bat ba salong. Hangni. Don ka jing mut. Kabadon ka jing start. Kita ki hinyaw gikli. Ki long hinyaw gilom. Ha kiba kata ka briw ka syong. Bat ki long hinyaw gisim. Ki sangut kilahap. Bat uta uway ulong. Te uta uway pat. Ompat lawan. Bat onda uwan kadeya u bansa katto katni. Te uta umarat klaw. Ubala julong. Bat umlong syu. Utahi ulong ubapraru. Bat ulong na kita ki hinyaw. Bat ula letno siya ka jeng penjot. Bat kita ki shipaw reng. Ya ki ba melayo i. Kilong shipaw gis iem. Ki bompat siyam la pediang ya ka hima. Henry ki ya pediang ya ka bor. Kom gis iem. Ya tang shipor. Lembat uta umrat klaw. Kini ki ya don. Kaway ka jingmut. Te kila IT ka bor. Bat ya ka bor sin syar jong ki. How to umrat klaw. Kini ki nyelet thma bat utaw kuon lang berot. Bat utaw kuon lang berot. On chop no yaki. Nabaulong utray ki try. Bat us im kis im. Kom juru. Kita ki ba don lem bat u. Ya ki ba lakhot. Bat ya ki ba jit. Bat ki ba yay ne. Te ula ong hanga. Kita ki ya ki ba melayo i. Ha ka ba kata ka nuti ka syang. Kilong ki pait lang. Bat ki pait ba. Bat ki kenjaban rew. Bat ki telit. Bat kita ki shipaw ki reng. Ya ki ba melayo i. Bat utaw merat klaw. Kini kenya syun. Ya kata ka nuti. Bat kenya penlong. Ka mamarway. Bat ka balingkot ya ka. Bat kenya bamdo. Ya ka dok jong ka. Bat kenya tangdo. Ya ka dakadeng. Namaru blay ulabo. Hagi dok no jong ki. Ban le ikamon jong u. Bat ban yakut da kaway ka jingmut. Bat ban ya IT ka hima jong ki. How to merat klaw. Tat onda on pendep no. Ya kita ki ketin ublay. Te kata ka briw. Ya ka bamilay i. Kalong kata ka nongba ka bakraw. Ka basensyar. Halor kita kis iem. Kata ka kendaw. Te hadien kini ki eru. Ngalayo iya way paru angel. Uba wan hiar na beneng. Uba dan ka bor bakraw. Bala pensyay ka kendaw. Daga buram jung u. Bat ula perta daga ketin bajam uda ong. La kelon ka Babylon ka bakraw. Te kala jialong ka jaka syong iksot. Bat ka jaka ri ka mensem bam kuit baro. Bat ka jaka ri ka sem bam kuit. Bat be isat met baro. Naba daga wain ka jingki bitar. Ka jingklem si jong ka. La pen kelon. Yagi kenjaban riu baro. Bat kita kis im. Jong kata ka kendaw. Kilay kelim si bat ka. Bat ki nong kayi jong kata ka kendaw.
kilaya man riu bha daga bor ga jingele paho jongka ngalayo sngaw ka weipat ka ktin na beneng kada ong to ya mi no naka upai lang jonga baphin om ya shanglem bat kita ki pop jongka bat baphin om ya pediang na kita ki jingyap them jongka naba kita ki pop jongka kilaya kot haduk ka beneng bat ublei ulakan mau ya kita ki jingle bomman jongka to phin le ken haka komba makaru kalale bat to phin le arsha haka ya ka ba arsha ken kat ba kom kita ki jingle jongka ha kata ka khuri ya ka ba kala khle to phin khle haka ya ka ba arsha ken katno bakala pendan buram yalade bat kala empahu hai katta ken ka jingkordet bat ka jingsnosi to phin ai haka nabaka ong hala ka donot nga shong gas em bat ngamlong ka riu gun thei bat ngan om da yo i ya ka jingsnosi satya namar kani kita ki jingyap them jongka kenya wan haka wei gasngi ka jingyap bat ka jingsnosi bat ka nam snew bat on thang du no ya ka daga ding naba uba crowbor long mutrai uba ublei uba bishare ka te kita ki em jong kata ka khndo ki balai klimsi bat ki balai em paho hai bat ka kenya yam bat kinalin ya lempat naga benta jongka onda kenya khmi ikat dam ka jingplo jongka haba ki yang na sejngai namar kata ka jing septieng ka jingkordet jongka kidaya ong kordet kata ka nongba ka bakraw ka Babylon kata ka nongba ka badonbor naba ha ka bashipor ka lapoy kata ka jing sitom jongpa te kinong hayi jong kata ka khndo kia yam ba dia snosi namar jongka nama omdan ba thiet sho ya ka jing khayi jongki ya ka jing khayi ka ksiar bat ka rupa bat umau ba kordor bat ki paila bat ka jan linen bani bat ka jan basaw butho bat ka jan muka bat ka jan basaw han bat ka dieng baro ba iubi bat ka kencap pleng benet hati baro bat ka pleng baro bat haw na ka dieng ba kordor tam bat ka renong bat unar bat umaulen bat ka sisya bat ki musla bat ki bathang iubi bat ka jingsle bat ka jing iubi bat ka wan bat ka umpniang olep bat upureu bani bat ukeu bat ki masi bat ki langbrot bat ki kulai bat ki kali bat ki merau bat ki mensem ki bereu te kita ki sok baka mensem jong pha kala trang kila let no na pha bat kita ki ei barok ki basnyam bat ki bapahu hai kila ya ja no na pha bat dalai phan om syam shu yaki kita ki nong hai yakini ki eru ya ki bala penru spa naka in ya yeng na sha jingai namar ka ba shapting ya ka jingkor det jongka kidaya yam bat kidaya sngosi bat kidaya ong kordet kata kanong ba ka bakraw ya ka bala penkop aka jan linen bani bat jan basaw butho bat jan basaw han bat ya ka bala pendeng de kaksiar bat mau ba kordor bat nakipaila naba ha ka ba shipor la pendu no khot ya kata ka spa ka bakraw kata te umaji baro bat upat lang baro halor kita kiling bat ki riuling bat kat ki bayo la ka bam na kaduriaw kilaya yeng na siya jingai bat kilaya lenyar haba kilaya khmi ya kata dem ga jing peluk jongka kidaya ong kano kanong ba kabakum katay kanong ba kabakraw bat kilaya kenting ya ka daumet halor ki klit jongki bat kilaya ka ang da ka bayam bat basngosi kidaya ong kordet kata kanong ba kabakraw ha kabala penrus pa ya kita baro kibadon kiling ha kata kaduriaw na jong kata ka jingkordor jongka naba ha kaba shipor la pendu no khot ya ka to phan le kemen halor jongka ko ka beneng bat phi ki ru khoj bat phi ki apostol bat ki nong thurpa naba ublei ula bishar ka jingtian bishar jong phi halor jongka te u wei u angel ubadon bor ula ra yo mau kom umau teliat bakraw bat ula penok ya u syaka duriaw uda ong kom ni daga bor kertep an penok ya ka Babylon kata ka nongba ka bakraw bat dalilei anam syam shu ya ka te ya ka jing sawa jong nong tam doi tara bat jong ki nong roi bat jong ki du halia bat jong ki nong pot turoi da lei an om yo sngo shu apa bat
yo nong kam start baro la kano ga jingkam start da lei on siam shu apha bat ye ga jing sawa mau teliat da lei on yo sngo shu apha bat ye ga jing shai ga sharak da lei on pen shai shu apha bat ye ga jing sawa nong lit kurim bat ka nong lit kurim da lei on yo sngo shu apha naba kita ki nong khayi jong pha kila chuya long ki ba kraw ba tri jong ka khandau naba da kata ka ba aksu jong pha la shukor no ye ki kan jaban riu baro de hakala syam ye ka snam jong ki nong ithur pa ba jong ki riu khoj bat ka jong kita baro ya ki bala penjap no ha ka khandau